Itu kalian, itu kalian, itu kalian. Presiden jongka hito ba dan bok dekhar ulong bakaseng kan penon kambait ban pong ka sopti rongyong da ka papan pau ba kamdon jinga DEA bat ka uniform nani ka sopti pulit ya ka neu ba dan bok ulong haba kren syakila pathai kubor shabar ka district jail kabran hanong ba shilong hadin masa arngut ki dekhot jongka seng ki light no ki arngut ki dekhot jongka seng ki bala light no mentagas ngi ki kentub u fasta umba ba wailat shooting ki bala syakyam harkat ki prangut ki bala light no akini ki khenjat sngi na ka jinga jaya ki ka sautrik nailur arjar apaulai Barok khoj ki basha kem ki deish pongon te reu tarik ko hatu ka singi bangiyo ya ka bil yakini ki central juras ni ko demas ru ulayo bilang hatu singi on medical ground ar reu tarik ki la rengot ar pneu tarik ulayo wai bat menta ka singi sekini ki parajungi ki la am yaki ban details te ngamla ban details than namar katu kadang dei ka jongka yang besar te phila ban pet na ka court order te pinsa lap ke kita ki case ki balak kila pengat ki dekhot jongi bat yang iru kumju hi kambia pher re ka case ka dei ka jo be yabro khoi namar ba ka hito hi kala ong banadu pastang ngi dei daka people organization ngi dei ka form ko wei ko body ladangat wei ko baro ka jo hi ka case kangat am halor ka uniform ta hoy maki kisngo ba ka kadega uniform ka jong ki hendrei nadu pastang ngala keren bang ongka uniform ka bomut nadu ka patlon nadu ka juti hadu ki star hadu ki insignia nani ki kisai kata landu ki name plate kata kadega uniform kan hendrei ka hito hi hangto kala tho sai hangto ba tho hito ka don ke star la jong bar ka ditang ka t-shirt ka ba tho ye ka hito ka to kamdei ki jongno ro pat kamdei hiru ko copyright jongno nomor ba phila hi ka MLP ka don la ka jong ke manual book bat ha manual book la ne kata ka kondon jongki kim shimla identify ba kata ka rongyong ka deka ka jongki nomor ba phila hi da yab rio ru ni phong ka bayong ngi don hakadak jing susi ru ni sajra ke lamayong ni saj phong ye kita ki janjong ndre ba kin ong ba ka deka jongki kat kum ko 171 klak ran sai ba ong kata ka bagap ya kata ka uniform lane kata ka bekisaj pendon kam kita ki government servant ham ya kan ni nang ni nin syong ya ka meeting te ngin sapas ka resolution hapo ka hito organization but ngin yakun be kat kum ka an ka badai de kalenti ke Entah tang apa penting berpong uniform. Ka jongi tang haban pong hi kan kam dei ka jongki dadai bengi tho MLP dadai bengi tho ka SOT dadai bengi tho ka SF10 te hoat kila ban kam hendrei ka batho hito tingi phong hi pai mendu ka sing rupor bagi khon ngi phong ka mar ka dei ka jongi pi kam dei ka copyright jongno lada bengi tho man MLP kila ban kam hendrei ka tho hito ta ka basai ya ka jingi khun ka jingi le ngi haban ya khun bet ka kendon sisin hi bala rong bar ka hito katangi de ban ngat bet ladangi leit te kelenti ka basniu hendrei habangi leit de kelenti ka ba baros kata ru pila hi ni leit de kelenti jong ka an wat mentu ko singiru ndei mengi bastang hendrei dei maki hakapor mengi ong khod gi magistrate ban yakren hendrei ki sutho bakla ki aip man nustan grenade barok khoj pila hi ki media ngi ong call the magistrate in reply ki aip man nustan grenade ka bomut wat ke district administration ka claim ai order tengi so phla ta PPE ngam ayu pat nang to ki ong ba kala ja kumne kumtai ka don kata ka jingya show ka jingya dat ki magistrate haba UIO bashim ni ka case udon lang hang to UI ula ban identify on the spot ba udon lang ban ni te menta ban syuk ong pat ba ngile kumne ngile kita ki kam baman gani kita to bamla ban priang bat hatu ka singi phila hi kumno ki pen terror ya ka jai ban reu nyu trap daga ba thap tu stan grenade hapo dukan bandol pinong pentelun da pilik pej bah hang tu hadukan ru pej bah kumno ka to kalong slope ne kalong plane ne kalong hakno kru kom pin je sai bah